Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu Pyllait Naphang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Jubab Bah Ardent ki jingkeno jeng ki kato kan ki breu ka seng VPP. Hadin ka jing shuki jong Bah Shemborlang renja. Usiam jong ka KIWEI. Tomtang na sngap suaya ka kerwo jong Jones JTL lamare. Resign gracefully from post of MDC also. Or is this just a stone joke to fool the masses, and that we should be aware that this resignation is a mere excuse to prepare for the 2028 general elections? Haba pepskol tang lai saus niru, hab wanra leave letter, bat ka bala lang bat ka medical certificate, ban pensya haba pang ne haba don ka nogano ka way pat ka daw. Mentapat suyu I hiti resign, claim medical probes, hato ka de ka juk ayu ban sungai, claim ki probes. Mut syukran claim probes lalong mo, haka juk start ka ba menta, bela jelai ka thok ka thak. Mentangin na sngap saya ka kerwo jong Bah Ardent. Haka ba Bah Ardent ila post ha WhatsApp status jong I. Barkala viral haki social media. Haba ki pajba kilayu I ka politics ne kasan hima sima kabaya syet kala. Kimla klaim das ir mensim lane kum tharai sneu. Haba uwe na kinongelam jong ka VPP. Bah Shemborlang renja. Uhierno kum UCM ka KIWEI. Ka VPP kapan kenmau ki pajba. Sashisen. Baka politics jong ka voice of the people party. Kamlong kumta. Ngimyaj hak bakum kata ka rukom perkhat. Ban penlong ya ka politics ka kam khayi. Haka VPP kade ka jingsyakri ka bakentang. Kipajba no kersan jong ka VPP. Kim day ban artin wat hapreng ka jing persyang jong ki Nongshun. Ban pensau thu bakla. Kan mau lem haki jingdwa ya Bah Shemborlang renja.